UMP ka Raja Sabha na Meghalaya Dr. Marwei Kharlukhi ulong ba omtang mau ubakren ya ke jingdon kam ban penrung ya ke kedin khasi ha ke kernit bapra ke riti sensyar kari hanrai ki wei ki MP ru kentop ka akatha ke sangma ba Winston H pala ban Dr. Ricky AJ sengkon ru kilekren hapoh parlimen Dr. Kharlukhi ulong ba kamlong kabasuk ban penbor ya ke sarkar India bahkan penurlong ya ki jingdawa jong ki jaj benreu na ki cela kathan shatai lam mi ha ka jingeh kren bat kilat pathai khubor dangshen Dr. Kharlukhi ulong ngalakren ha parlimen ya ka jingdawa ban penrung ya ka kedin khasi bat karu ha ka kernit bapra jong ka riti sensyar kari India bat omdai tang manga hanrai wat ki wei ki MP ru kentop ya ka akatha ki sangma ba Winston H pala bat Dr. Ricky AJ sengkon ru kilekren hapoh parlimen kai kaba ngayoi ya ka jingdon jonga ha parlimen bangi na kathan shatai lamingi ngi sitom namarba ngimdon ya ka jingbut pa ha ka jingdon jongki MP ha parlimen kumbalong menta haba ngilek sa parlimen ki MP ka BJP kilek la ka jong ki MP ka kongres kilek la ka jong ulong haba ai nuksa ulong nadu kapor bangadang long usam lapuli ngil sneu thu ha ka tu kapor ha kisnam khat khandai spa new khu khandai khandai spa rapeu ngiladon kawai ke kanhun jong ki samla pule kabaklan kata ka North East Region Students Union hato ka jingeh ngidawa ya ka sarkar India bahkan pedeng ya usnam khat khandai spa nyu phawai kum usnam ot kerte ya ki manderi ngilayatali dabaro ki kanhun jong ki samla pule jong ki hinyu tali ki jela ha ka than shatai lamingi hanrei ka juhi ladang ngilej Marwei kampoi syai hanrei ladang ngilej kum ke kanhun bat sumudur ladang idon ya kaseng na kathan shatai lamingi kabang ngila bandon arpeu ngut ki MP kani kandai kesur kabala banong ha kaba ke sarkar India ka haban sngap laong Dr. Kharlukhi ulong ru balada kiseng rilum kini trelang kanjin dalam hapalat ngamong ya ki National Party namarba kini ki petbet ya ke jingmentoi ha kari India barok kawai ka BJP kan pej ya ke jingmentoi lajong ka kongres kan pej ya ke jingmentoi lajong ulong shu ngidon ya ka MP North East Forum hanrei ni persang ban kren hanrei ondapoi kimat kum ha ka jingjeh ha ka jela Manipur kum ka forum ngimnot ban kta ya kimat ki babu jinsir hanrei ke jingeh kren kalong bej tang halor ka roi kapar bat ki wei la ong Dr. Kharlukhi shu ulong bawat kai jingdor ba thau an gi jong ka jela kala deb ai ya ka jing manjur ban penrung ya ka tin khasi bat karu hak kernit bapra jong ka riti sensyar kari India hanrei menta dagisnam kamshem la urlong satya upurno sangma uladon daki peusnam hadalhi udai ubalawan ra ya ka jumut ban thauno ya ka NPP bahkan long kaseng rilum ha ka ne ka than shatai lamingi ha on ngidon ya ki MLA ham Meghalaya ha Manipur ha Arunachal Pradesh hanrei ngimpat la ban yo bungut ki MP ha parlimen hi klem ki MP kan ompoi syai la penpau Dr. Kharlukhi